Sai sin pa nega por mentang adap da kejing songo iblay ya ka bang ayo ban ya kren hapdeng jong phi lang ba ka nega ktien ka ba im ka ba don bor ka ba kamnep ya ka no ka white lamar yang serti ka ktien ublay ka ba im badeng tang ngeit abang kren ya ka ktien ublay ba im pi ka bi sngo fi nyo jing im haba fi sngo ka ktien ka jong blay ka ba kamnep ya ka no ka white lam arlyang serti pin yo ya ka atiar ha ka jing ka jong phi bad nga ngeit aba fi sngo ka ktien ka jong blay kan penya klat na ka jingdom ya ka jing shai kalong kum kata ka jing penya klat apeng ka jing im bat ka mensim tadeng ta an penya klat ri fi don jisusi an penya klat fi menta an pen klat no fi na ka jing susi pio e ka jing kemen fi don jingdom pinyo jing shai fi don ka jing yap pinyo e ka jing im badeng ta fi don ka ba kum no shate sha khom pinyo jing plai in duaya ka ne ka por ba fi sngo ka ktien ka jong blay kan pen de kot shisha bat ka ktien ka jong blay ka kren shisha ka ong ba ka ba bishari ka jing mot ba ka jing thmu ka donot ba ngait pi don ka ktien ka jong blay finang ban bishari ke baro ba ka donot jong fi kan thmu ya ka ke bi dei dor ba ka ktien ka jong blay ka ban pen so bha yo Jesus Christ lam da gum ta ngim tep ngya che ngile ke ba gum ta ngi sakma ba teng bun sin ngi land up la ne ngi poi shagata ka ba pen so si oblay ka ba pen thang ka ba pen pat ya ka donot ka jong Jesus ha ga ne ka sngi ya ba ka gren ka ktien ka jong blay ka u Jesus la ki pi su to ite ke baro ngay haf fi sngo ktien jublay fi sngo to ktien jublay fi yo ka jinkman fi yo ya ka ta ka jing sok fi yo ya ka ta ka jing sngo to fi yo shay ka ka bar but hagani ka sngi ong kiru kilong ho kan rat ulong te ki namar kata unong tho baro ubala yo hikai ha ka hima ki beneng ulong kom breu uba utraye fi utraye em ulong kom ta breu uba sngo to ki baro ulong kom ta utraye ubala yo hikai haga hima ga jong blay uno no breu ubala yo hikai haga hima ga jong blay ubala yo hikai na ga ktien ga jong blay ka bamot uneu breu la long kum traieng badeng ta da fi kli traieng utip lo traieng na dang sedang da fi kli ha ai ka dan ka tau tip dan hang ta da kli ma ya ka traieng hang no ki dan kita da kli ki jan ki nep na ki jingbu jing sat ka pisa ka pilan ki tip hang no kita ki dan namar balai ba ki dei ki traieng ulok finna keli hai kata gadon utip keli kata ngaru tip bagi kon ru tip lagi jong ki ter le kamtam ki tip ha hangno ki tersat hangno ki bo badeng tam haba dei trai kamot tip ru hangno ka shini gadon hangno kamlo gadon hangno kita ki samrit ki dan hangno ki dan kita ki samken hangno ki dan kita ke jaga tap ye kita ki jor ki jap ada dei nang wai ferung hagi yang jonoi vi abin kelibet shano pibu pela shano pibu shini shano pibu slasha shano pibu mai tagi jingba mi hap keli lot nrei trai utip lot hai balabo balatan sat tadei da kren hagani ka sngi ya gani ka ktin ga jomblai ya ga bau jisu ang ba uta unong tha ublayo ga ji kai na ga hima ga bneng ulong kom breu bau trai ulong kom dau breu bau trai Banga kren ni ka khubor ka long marbon sin kum ki kristan ni kita ki bela jeseng nu dangrit ngim pat long trayeng ban tip lut ya ki baro kantam ya ka ktien ga jong blai ngim tip hangno ka don ka gospel ngim tip hangno ka don ki kitab ngim tip hangno ka don ki shithi ngim tip te bun sin ngim tip ngi supule mit teng tang ka sam balarong wat ya ki kitab sam ru dang bon ki breu ki long nong wei hado kata kim tip ke kitab sam ga danai kitab proverb ki danai kita di ki besuk tam teng ru ada ke kitab jing pen paru kim tip hey don ne ke kitab genesis ke jing sedang kim tip ke jing kot kim tip bal kalong leno ya ka bangi kamil de bangi dai kita ginong buat ne kita gi kristan tading ta kwa ba dong ifi la fi ladan ni ka ktien ka jong blai fi apan bam lendet kumba uta utrayeng utip ya ki baro tading ta nga kwa ban pen shlor fi ga ne ka ski ka ba menta la da fi de trayeng fi sai na ka jing show ka ba thmai fi sai na ka jing show ka barim ka mot la da fi tip ya ka ktien ka jong blai fi tip ya ka testament ka ba thmai fi tip ya ka testament ka barim fi tip la tho yu ha ka barim bar fi tip ru la tho yu ha ka ba thmai bar fi tip ru kata ka kitab jung Isaya ka dan na Jeremiah dan na Exodus dan na ne Amos ne ki minor prophets mo ki prophet ki ba kamrit Micah Nahum Obadiah ha ki dan bun sin ye wat teng teng melap apet shipet na index na kwa ban ong ifi ne ski ka mamenta to ai ba fin long shak te student na ki hima ga jong blai kita ken ki ba snow to ya ga ktien bat ki balayo hikai na ga ktien ga jong blai bat ya ka ba fin la len det ru
Naduk Genesis, Exodus, Leviticus, Cingkeng, Deuteronomy, ter bapin la lendet ye kita. Namar kidon tangan riu pon riu teliki kitab. Banga sngau agan ega por ka bamenta to ai bapin la. Riu pon riu teliki kitab ai bapin la kawai hadin kawai fintip hangdo kadon kano. Hadin jong kata kawan sekai ne syai kata kadon kai ai bapin tip bapin bam lendet ye kata. Lem da kom ta am pilong ki briu ki balen ai hak hima ga jong blai. Tading ta ngasu penslori kan ega wai rong dan riu pun riu teliki kitab lai po kendai teli ke testament ke berim ar po nyau teli ke testament ke betmai ai bapin bam lendet at least ka wai ke dekat na ka wai ke kitab lai po kendai teli ka sup plat bapin la na ki lai po kendai teli kita ki kitab ke testament ke berim but ar po nyau teli na ka testament ke betmai ka dei ka besuk bapipin la balada pi penlut por lada pi bo target haga gym ke jongfi lada pi bo thong banga deban la pin la abet lem da gom ta na do dan kha do da yap pi long kristan revim tip ye ge ka long la na ka ta ga jing long kristan ke jongfi yo aba pim yo na ge hima ge jong blai na mar pim la ban long trayeng ge ktien ge jong blai pi long trayeng kom no haga hima ge jong blai pi long trayeng kom no ha beneng lada pim long trayeng shwai ge ktien ge jong blai ta dei ta ka ne ge ktien ge jong blai ka long kom kita item haga daga yeng to ai balada fi dei trai pin tip ye ktien ge jong blai what ai ba fin long nong way ye ktien ge jong blai what ai ba fin long gum ta ki bru ki bam bana ki bam bashuan na ki bam tip ye ge nga kwa ba nong fi ge ne ge swi ke bam ta haga kerteng u jisu shim ya ge ne ka jika ye ge sngi bo target haga jim ge jong pi bo thong banga dei ban la ka we ge dekat na ka we ge kitab riu pun riu teligi kitab ma de ban la at least we ge dekat na kata ka kitab riu pun riu teligi kitab ka we ge dekat ngam ong ye pi spo teligi dekat na ka we ge kitab da pila praise the lord na ge ta ge jing sedang ka bas sedang menta ya ka fin sedang ban pulih ka we riu pun riu teligi dekat nakin riu pun riu teli ki kitab naga Bible da fi kwa banang Genesis pulis Genesis nong ka banengkong ka dekat ka banengkong ka basuk ha ka ta ka dekat ka bong ha ka banengkong blay la tau ki baneng bat ka kandau simple la Genesis si dekat tadai ta pulis Exodus si dekat Exodus, Leviticus, Cingkeng, Deuteronomy, Joshua, nanta nong bishar ter pin la banga kwa banong fi la da fi bo target la da fi bo thong ngeit how new snam but mai menta pin la kata sedang na do menta ge sngiru wat bo ado da kut snam sedang na do menta tai pin long shisha ko mutau trying bolayo jihika na ge hima ge jong blai pa fin tip kom bau trying utip ikitar gitar ki bidan ha ge yeng ge jong to ai ba ma pir pin tip tik ya ka ktien ke jong blai ko mu try kali utip ke ka li ka long kom no la fi nya kali ki brief no tip re try kali utip zo ka kali ka long kom no ka kwa ba no fi la de fi try shi sha ge pi tip ya ge baro la fi try fi tip ngadon jaka nga let's say ngadon yeng na fi bo pisa kam tam ki kin thai ki tersat pisa shaki jaka ki kin nong kin shrat ki kin thai ki tip bagi long kemi ki tip hai kata ba nga I ben ha lockdown men nga ne ba hap sailut ka pisa ki tip hai ba ki bo ba kami khendiat nang to bat kum ta na mar ba ki bo I ma ki tip dan ba tip wa tengah rom tip tading ta tang kita ki bo tang kita ki ba long try ki tip hang no ki bo tading ta ai fin long try ya gane ktien jublai ai ba fin long shisha ki breu ki ba tip ya ktien ga jong blai Matthew sallam basau khot basau la ni fin pule Lucas sau ga krene ga jo gong bom tang do khpui bo breu nim henre da ga ktien baro ka bami na ga shintur ka jong blai fin sngo tho ya ga batmai la da fi sai ru ya ga da ga barim ka babel ka kren sha ya ga ni bo tau trying usai ya ta ki jingin show ka batmai bat ya ga barim ka mot fi don ki jingin show ha ga don ka jong fi kan show ya ka ktien ga jong blai fi kan show ya ta ga batmai ba fi sngo tho ya ga batmai na mar ba ga don ru ka barim la da fi don tang ga testament ga batmai pinum sngo tho balai ka long kum ni lem da fi sngo tho ya ga testament ka barim balai bo jisu hap an yap ha ga ding phna la da kam don ka testament ka barim bante bo breu la le pop ta ka mot ke jing yap ke jong try kanum dan jing mot em re bangi pule ke testament ke brem ngisu to plan ka dei namaru adam bar ke em bala pendekut ya ke jing dei bat kum ta ken bo jisu happen wan ta ding ta happen yap aga ding phana ta ka mot ke jing yap jong try ke ding phana ka dan jing mot ka dan meaning namar bangi tip ya ka ta ke jing show jong ke brem
Tading ta ngeit tran ka khui fi ni ka sngi mta kata ka de ka nuksa ka ba khndiat ka barit ya ka ba nga ai happy ha ka ni ka sngi ka ba mta tading ta bu thong na do man da ka sngi kum ki ba ngai bu thong ba phin la ka wei ka khot na ka wei ka kitab shwa phini ap pi de man la an ri phun ri tli ngam tip vitamin ka no ngam tip vi samla ka no ri bu thong ha ka gm ka jong phi ri phun ri tli tang lai phun dai ka testament ka berim atang ar phun nyaw ka testament ka thmai ka suk palat lada people jingmot ha ka ktien ka jong bai la pi la plet jingmot ka ktien jong bai ya gi ba ja ka jim jo phi jing jar jing le baro kita kin long nong wei pin long nong wei kita fin num tip shu kita namar fin long trai no ktien jong bai bon sin ni long trai gi jing ngi long trai gi kita gi ba ja ka jim ngi tip lot ka perthai baro ka wei rangim bana ka ktien ka jong bai ngi bana lot ben thu khana spang ka America na ni ban le ba ka London ka long gom no ka India ka long gom no ka politics ka long gom no ka ta ka yo ka kot ka long no o tip lo ki rai la dam tip ktien jong bai long le no ai ding ta shwa long trai gi baro qua bên phi long trai shwa ya ka ktien ka jong bai ba la phi long trai ne ka ktien ka jong bai ngeit fin say the ki jing show na ka testament ka bathmai fin say fin ai ba kum ju ro na ka testament ka barim fin say fin ai ba ki ki brio am kin yo jingker khu ta ding ta kwa bonong fi ru la fila pule ka bathmai pen kan ma wil diru ka evil da pule ya ka barim gadai ya fi ban pen kan mau la fila say ka bathmai fi pule ki khat bathmai revise biang ru ya ka barim ya ka ba bila da pule man ha ka tu ne men pule tading ta bangong fi ha fi pule ya ka wei pui ka khat am fi de kan mau lut riu pun riu tli fi de la by heart na kwa bang fi kam de ka basuk la fi le ka ta tang riu pun riu sngi fi la dap le riu pun riu sngi ka long ta no tang ar banai tam ka asa ar banai tam ka wei ka khat chi sngi pule na ka wei ka kitab ta suk palat dan Google fila ban search na Google igeno ki khat ki ba snobang le se ka ba fi bila ban sngotanat na ka wei puwe ka kitab fila ban se menta ka sngi na Genesis ka khat ka ba sngotanat na ka Exodus na ka Leviticus kum ta terter bangange tran kar khu fi shimkhia ya ka ktien ka jong blai bangange fi dan ka ktien jong blai fi perkat ka snya sngi kum ong Joshua ai ba ka ta ktien kan yo jaka ka don ka jong fi perkat ya ka ta ktien fi kren ka ta ktien fi em ro ka kum ka ta ktien ka jim ka jong fi la tikna ba pin karoi bat fin man bha kumba ka ong haga kitab Joshua kal nong ka ban kong ka khat ka ba pra tading ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka ba manta pusan ya ka ktien pule ka ktien wat ai ba kan let no nakshintur ka jong fi wat ai ba kan ja no nakshintur ju fi kren ba jai kren ya ka ktien ka jong blai perkhat ika snya sngi bat to le ru ya ka ta ka ba fila tep le ru ya ka ta ka ba fila yo jinker khu le ne le ya ka ta ka ba fila yo snow le ya ka ta pindigi nong le ka ktien ka jong blai ba nga kwa ba nong fi da fi longum ta jingem jong fi tikna ba fin roi fin man ba mdei ba ong pastor Bantei ong ka ktien ka jong blai to ngan chupli beng sa isien ane ka por yo ba fi komplet kom no tangan puli agni ka por na ka kitab Joshua kani ka lendong ka baningkong kani ka khot ka pra ka ktien ka jong blai ka ong kum ne ka ong wat ai ba kani ka kitab ka hukum kan ja no na ka shintur jong me henrei tu perkhat ye ka senya sngi min mit bat min sngi kanang ba min yo sumar ban le ro ya baro bala tho aka na ba kum ta men roi haglenti bagum ta men man bha fin roi haglenti bagum ta fin man bha train kar khui fi as ko komen sha bang yo ban hikai na ka parshi ka jong jisu ba to ai ba fin snol tho ya kita gi kintien ka ba fi pule bang la duai bo men sim ba ko in pen shai kan ka ktien juble kan shan sharp shisha ha ka donot ka fi kom bala print ha ka kat print ru ha ka donot ka jong fi ka ktien ka jong blai blai kar khoi fi ka ski yo ban ya duai ha ka por men ta ba ginu ni men sim jing pen klet ginu ni men sim jing bam snol tho ki men sim mat la kin kan ria pin pule fin i pin snol tho ba fin kan mau ya ka ktien in ya duai try ni ka por ngai ngo e me ko pa na mar try gi kon jemek kin am la ban im klem ka ktien jong me try Pada dom daga sgi ablay bikin bo jingmot ablay but bikin bo ru ya ka thong patra bikin pule ya ka ktien ka jong me ablay riu pun riu teliki kitab ken la aku konrat ka wei ka dekat da duna ro ka wei ka dekat na ka wei ka kitab bikin la riu pun riu teliki dekat
trai na gaktien ka ba em ka ba khoi ke jome ai bor ni khon kin pule gaktien kin shimkhia ya gaktien ke jome trai ban nga ngeit ko krat menda ker khoi ki trai ba ne gaktien ka nam sange no kin kren bat yin ai kren ya gaktien jome na ka shintur ke jonki ba trai kin ya perkhat ne gaktien snia sngi ban nga ngeit ko trai ba kin yo ban sumar ban leru ya gaktien ke jome ba kin roi hala galinti nga kren ya jing roi ya galinti ke jongpi ba de jing man bha ke jongpi haga gertengu jisu mangangai na do man dagas gifin shimkhia ban pule gaktien ba fin pule jingmot haga gaktien ban la ru ya gaktien nga duai nga kerku ya bi haga gertengu jisu ban do man dagas gifin im shuda ge henry pin plut por haga gaktien fin imru haga gaktien ba gaktien ga jomple kan long shi shaken ka jinger ku ya bi kombo trying utip ye gitar gitar gi bedan haga ying jo ba pir man dagas gifin tip ya gaktien ga jomple kan ne ken ga long ga ying ga jompi ya ga fin tip hangno ka don hangno ke ka don hae but hangno ka takad khot ka don hangno pen la len det nga duai nga garku hagar tengu jisu o Nongthymmai amen but amen try na ibor fi daumen sema ko ka babel ka kren no yanis ka nigal nang ba khat sa ka nigal khot ka bar pon riu ka ogom ne henry uta nong pentengen no men sema ko ya bo khpa un pha aga garteng jonga uta ken uni kai phi yagi baro but un pen ken mau ya phi yagi baro yaki bangal ong phi tading ta Geen jubleka krensha hebben om een zin bekoi unan unikaya fi bo un ken mau fi yaki eke baro gabala kren dau jisu ke fi da pule zin bekoi unikaya fi ogum ju un ken mau fi ngeit klein ko fi ngin sai shamla shaik sing flesh won amen